kalami kawe ka khubor ki MDC jong ka Liang Pyrshah ha ka jinglam uba titos tarwel khan kilator sha office trekam CEM ka KDC uba shemborlang renja nagamata banpan ka jingsai halor ka jing posted hagiran san social media ha ka bede ka jingjo laboration uwei ubar Jylla u CEM jong ka KDC halor kane ulong ka jingjo laboration uwei ubar Jylla hapo ka KDC ulong bat ulajabab namar wat mau uliyo yang jingtip menem step Henry ia ka jingisha ulong ba unhab banwad yang jingtip ka ba pura na UEM bedai kami ia kane katana trekam na kata kada ki MDC jong ka Liang Pyrshah menta ka singi baar ha ka jinglam uba titos kitor sha office trekam uba renja kumbal ya i ha saan social media bat hagilat pathai khubor nagamata banpan ka jingsai halor ka jingyo labor lesson uwei ubar Jylla ha ka jinglam ka voice of the people party VP ha khasi hill autonomous district council KHDC